Khublei ïa phi ki paralok ba ïaleh ba ïa sngap ha kane ka jinghikai niam jong ngi mynta ka step sha nyngkong jong ka taïew. Te kumba ka ju long, nga pdiang burom ïa phi da ka jingkmen na ka bynta kane ka jingshim bynta jong phi ha kane ka jinghikai niam. To U Blei u kyrkhu kyrdoh ïa phi. Khnang ba U Blei u kyrkhu kyrdoh ïa phi ïa nga, ngan sdang da ka jingduwai jong ngi. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Blei Trai Kynrad, ngi dap tang da ka jingsngewnguh ïa me ba me la kyrkhu ïa ngi baroh shi katta haduh ka dei khyllipmat. Khublei shibun namar kane ka step sha nyngkong jong ka taïew, ka taïew jong ka jingbun kam jong ngi man la ka taïew. To Blei kyrkhu ïa ngi iwei pa iwei, kyrkhu ïa ki kam ki jam jong kane ka sngi, jong ka taïew, ki jingmut jingpyrkhat jingthmu jong ngi. Kyrkhu Blei ïa ka jinghikai niam jong ngi, sngewbha ai ka jinghikai niam jong ngi ka long hapoh ka jingïalam jong ka jingpyrsad mynsiem jong me, U Blei U Kpa, U Blei U Khun, U Blei U Mynsiem Bakhuid. Ngi pan ïa kine da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Te nga pynbud ïa kane ka jingduwai jong nga da ka jingpule ka kos na ka shithi ba nyngkong jong u Paulus sha ki nong Korinth, ka lynnong kaba nyngkong, 10 haduh 17. Kyrpad phi ban sngap sngewbha. Nga kyntu ïa phi ko para ha kyrteng U Trai jong ngi U Jisu Khrist, ban ïadei jingmut para ma phi ha kiei kiei baroh. Wat ïa pait, hynrei to ïa tylli lang kawei ka jingmut bad ka jingthmu. Ïa nga la pyntip ko para da kiba na ïing ka Khloe ba phi ïa ka jia para ma phi. Shuh ngan ïa buh da kumne. Uwei na phi u ong, nga te u long u Paulus, uwei pat nga jong u Apolos, sa uwei pat nga jong u Kephas, nangta sa uwei pat nga jong u Khrist. La phiah nuid mo ïa u Khrist? Dei ïa u Paulus mo ba la sahnarphna na ka bynta jong phi? Dei ha ka kyrteng u Paulus mo ba la pynbaptis ïa phi? Ai nguh ïa U Blei, ngam shym la pynbaptis ïano ïano ha phi, lait tang ïa u Krispus bad u Gaius. Kumta, ym don uwei na phi uba lah ban ong ba la pynbaptis ïa u ha ka kyrteng jong nga. Hooid, nga la pynbaptis ïa baroh kiba ha ïing ha sem u Stephanas, jong u Stephanas. Nalor kita ngam kynmaw ba nga pynbaptis ïano ïano shuh. U Khrist um shym shah ïa nga ban pynbaptis, hynrei ban ïalap ïa ka gospel, ym da ka jingpynlah ktien, khnang ban ym pynjai ei ïa ka bor jong ka jingïap u Khrist halor ka diengphna. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Paralok bad para bangeit bad ïeit, na kane ka step nga kwah ban ai kane ka jinghikai niam halor katu ka jingpule kaba sngewtynnat kaba nga la pule ha phi na ka shithi ba nyngkong jong u Paulus sha ki nong Korinth, shithi ba nyngkong, lynnong ba nyngkong, 10 haduh 17. Kaba kren ïa ngi shaphang kawei kaba jingjia kaba jia ha ka jingim man la ka sngi ka jong ngi, kata ka dei ka jingïapait ka jingïapra. Ngi i pylleng pylleng ki don ka jingïapait jingïapra ha ki arngut shi paralok lane arngut shi kurim, ha ki longïing longsem, ki ruh dkhot ki longïing longsem ki ïapra, ha ka imlang sahlang ka don ka jingpra hangne hangtai ngi i, nangta ha ki kynhun bapher bapher ki don ka jingïapra jingïapait, nangta lehse ha ka ri, ha ka state, ha ka dong, ne wat ha ka jaitbynriew kaba ngi don. Lada ngim sumar, kane ka jingïapait ïapra ka ktah ïa baroh. Te shuwa ba ngan batai shuh shuh balei ki don ka jingïapait jingïapra, ban pynsngewthuh ïa ngi shaphang kane, to ngin ïa pyrkhat nyngkong eh shaphang ka jingïalong kawei shuwa. U Blei u la thaw ïa ngi ban ïalong kawei bad ki para briew, ban im bad ki para briew da kawei ka jingmut, da kawei ka jingpyrkhat, ktien ki kam ki jam jong ngi ba kumta ter ter. U Blei u la thaw, U Blei u la khot ïa ngi. Bad phi peit sha ka imlang sahlang jong ngi shisha, Im lah lait khlem de im lang bad kiwei. Ngap hap ïa long kawei bad kiwei. Ban bha ban miat ka im lang sahlang, ban bha ban miat ka jingïadei jong ngi shi paralok lane shi kurim, lane ha ka dkhot jong ka ïing ka sem, lane ha ka ri ha ka state, donkam kane ka jingïalong kawei. Marwei phi im, ngin ym poi sha thong jingim. Ngi donkam barabor ka jingïarap jong kiwei, bad kiwei ki donkam barabor ïa ka jingïarap jong ngi. Bad te halor kane ka nongrim imat, ka don kato ka ktien tymmen kaba ong, man is a social being. U briew u dei u briew, u dei u jingthaw ba im lang bad ka im lang sahlang. Um lah ban im marwei. Hooid, shipor shibit ka lah, u lah ban im. Te ban im ha ka rukom ba thmu U Blei, ba thmu ka im lang sahlang, ba thmu ma ngi, un ym lah, donkam barabor ka jingim lang bad kiwei. Bad ngi ka jaitbynriew jong ngi ba sngewtynnat ma. Ki briew ki roh ïa ngi ïa ka jinglong sociable jong ngi, ka jinglong paralok, ka jinglong kawei jong ngi. Ba ngi ki dei ki briew kiba kiwei ki sngewtynnat, ki i ka rukom im, rukom ïaid, rukom ïadei jong ngi. Long sha ki briew ba im ba long kawei ha ka jingmut jingpyrkhat, ki kam ki jam ha kane katai. Hooid, ki don hangne hangtai. Hynrei la katta ruh ki briew ki roh ïa ngi kumta kane. Te la khot ïa ngi namar kata ban ïalong kawei bad kiwei. Te lada ngim lah, hap don kiwei. Kiwei kin ym lah ban im marwei, hap don ma ngi ban ïarap ïa ki ha ka kit, ha ka bah, ha ka shon, ha kane kata, ha ka sawsih, ha ka sawbha, ha ka sawkmen, ha ka ïoh ka kot. Donkam barabor ka jingïalong kawei bad kiwei. Te namar kata, nyngkong U Blei u la thaw ïa ngi, U Blei u la buh ïa ngi, U Blei u kwah ïa ngi, ngi hi ngi kwah ban ïalong kawei, ka im lang sahlang ka khot ïa ngi ban ïalong kawei bad kiwei. U la ong katba ong, phi donkam ïa kiwei, kiwei ki donkam ïa phi. Te ka im lang sahlang, phi i ka im lang sahlang ha kino kino ki jaka, ha ki ri bapher bapher. Phi i ki ïalong kawei, ki ïalong kawei, ki donkam ka jinglong kawei. Ki bym ïalong kawei ki pra, ki bym ïalong kawei ki sakma bad kumta ter ter. To malmala kato ha ka rukom im lang sahlang jong ngi. Phi phai sha U Blei. Kumba nga ong mynta, U Blei u kwah ba ngin long, ba ïalong kawei, ba ïatrei lang, ba ïaim lang, ba ïamut lang, ba ïapyrkhat lang, ban ïatei ka jingim. Te ka jingthmu jong ka jingim lang bad kiwei pat ka long ban ïatei markylliang. Nga tei kiwei, kiwei kin tei ïa nga. Ngi tei kiwei, kiwei ki tei ïa ngi. Peit, ka jingthmu ka dei kane. Ngi long briew man briew, ngi bha ngi miat haba ngi im lang bad kiwei, kiwei ki i jingduna jingpakla jong ngi, ki dei ong, kane kam long, leh ne kumne. Haba ki i ba ngi leh bha, shabash, phi leh bha bha. Te kata ka dei ka jingleh bha jong ngi, ka pynkiew ïa ka long briew man briew jong ngi. Nyngkong, ba ar, U Blei u dei U Blei jong ka jinglong kawei. Phi kynmaw kitab Genesis lynnong ba nyngkong 26, kaba ong kumne. U Blei u ong, to ngin ïa thaw ïa u briew ha ka dur ka dar jong ngi, peit, jong ngi. Kaba mut U Blei u don lai jinglong. Ngi ha ka rukom Khristan ngi ong U Blei U Kpa, U Blei U Khun, U Blei U Mynsiem Bakhuid. Te ka mut U Blei hi, U Blei dei U Blei jong ka jinglong kawei. Trinitarian God ngi ong. Long kawei. To ngin thaw ïa u briew ha ka dur ka dar jong ngi. U Blei U Kpa u nongbuh nongthaw, U Blei U Khun u nongsiewspah, U Blei U Mynsiem Bakhuid u nongpynshai ki jingmut jingpyrkhat, u nongkdew lynti ïa ngi kaei ba nang shai ki jingmut jingpyrkhat, ïa ki kam ki jam ba ngin leh. Peit, U Blei u long, U Blei u long ka jingïalong kawei, jingïalong jingïatylli. Phi kynmaw kato ka kitab Genesis, haba U Blei u wan jngoh, lai ngut ki briew ki wan jngoh ïa u Abraham, shuwa ba Abraham, shuwa ba ka lok jong u kan pun kan kha khun. Kito ki lai ngut ki la wan ban ïathuh ïa ka jingïoh khun jong u Abraham hadien. Kito ki lai ngut kiba wan jngoh ïa u Abraham bad ïa ka lok jong u, ki dei ka dur pharshi, ka jinglong ka dur ka dar jong ka jinglong kawei U Blei. Ba U Blei ruh namar kata, U Blei jong ka jinglong kawei. Te namar ba U Blei u long ka jinglong kawei, te u kwah kein ba ngi ruh ngin ïalong kawei bad ki para briew. Ngi phai sha jutang bathymmai. Ngi phai sha jutang bathymmai. Ngi ju sngewkren ka shibit, na kata ngan ong lypa mynta. Jisu u duwai na ka bynta ka jingïalong kawei. Ki pule gospel jong u Ïoannis, lynnong 17:9. Ai ngin ïalong kawei kumba nga bad me ngi ïalong kawei, ai ki synran jong nga kin ïalong kawei para ma ki. Peit, Jisu u duwai. Te namar kata, U Blei ruh U Blei jong jingïalong kawei, namar u long jingïalong kawei, u kwah ïa ngi ban ïalong kawei. Nangta to ngin peit ka pyrthei. Ka pyrthei ba ïar jong ngi ka pyrshang ban ïalong kawei. Ha la ka jong ka ri, ki nongsynshar, ki paid nongshong shnong, ki pyrshang ban long kawei ha kato ka ri. Kata ngi khot ngi na kata ka ri, u na kata ka ri. Ka ri ba bun ki nongshong shnong, Ba bun ki briew ba sah, ngi pynlong kawei ka ri, kawei ka jaka. Ki pyrshang ban ïatylli kawei, para ri ba sah shi jaka. Para ka pyrthei baroh kawei. Ki ri bapher bapher, ki pyrshang ban ïalong kawei. Ngi pule ka jingim ka UNO, ka United Nation, ki ri bapher bapher ki pyrshang ban ïalong kawei. Ban leh aïu? Ban ïatylli, ban ïalong kawei, ban ïatei, ban ïarap, ban ïakyrshan. Kumno pynroi ki ri na kawei ka ri ïa kawei ka ri ban kiew shaphrang ha kiei kiei baroh. Te ngan ym bun ktien kane. Haba don kano kano ka jingjia, natural calamity, teng teng don eriong erngit ba pynduh ki ïing ki sem, pynjulor ïa ka mariang, lane jumai ba kam mynta, ki ktah ïa kino kino ki ri ba la julor palat, ki ri jong ka pyrthei baroh ki peit shato ban wad lad ban ïarap ïa ki, kumno ban pynkhie im biang ïa kito ba la mad ïa ka jingeh. Kaei kato? Wat ki ri ki kwah ban ïalong kawei, ki ri jong ka pyrthei. Hooid, ki don ki jingpra ki thma hangne hangtai. Hynrei na shlem tet hi, ka don beit kane ka jingïalong kawei ha ka jingim ba man la ka sngi jong ka pyrthei jong ki briew. Te namar kata, ka mat kaba nyngkong nga kwah ban ong ka jinghikai niam ka step nyngkong shaphang ka jingïalong kawei, ngi ïalong kawei. Ha ka imlang sahlang. Nga la ong mynta, ngim lah ban im khlem kiwei. Ha ka imlang sahlang, ha ki ïing ki sem jong ngi, ha ka ri jong ngi, ha ka jaitbynriew jong ngi donkam. Bad nga ong Blei ruh u long Blei jong ka jingtylli. Te mynta balei pat mo ki don kine ki jingpait jingpra? Ïa sngew mynta na ka jingpule kaba nga la pule ïa phi mynta. Ka don ka jingpait jingpra. U Paulus u ïathuh ba ka don ka jingpait jingpra, ki briew ki ong nga dei jong u Paulus, nga dei jong u Kephas, nga dei jong uwei pat, kumta ter ter, kim don shuh kata ka jingïalong kawei. Te u Paulus u bud ban ong ïa ki, ka don jingdonkam ka jingtylli, ka jingïalong kawei ha ka jingim. Te kawei ka jingeh kaba khraw tam kaba ngi mad mynta ka dei ka jingpait jingpra, ka jingbymtylli shuh ha ki arngut shi kurim lane arngut shi paralok ba ïeit eh. Ngi i ka don ka jingpait jingpra. Bad haba ïa pait ïa pra wat shi kurim wat shi paralok, haba la pait ïa pra ngim ïoh shuh ïa kaei ba ngi dei ban ïoh, kumba don arngut, kumba don katba ngi don. Peit kawei ka jingeh, ka problem kaba ngi kynduh mynta ka dei ka jingpait jingpra. Tang shuwa na ki arngut, nga kane ka ha ka rukom lehse wat shi kurim, i ka jingphet shi kurim, ka jingkhlad shi kurim, ka jingpait shi kurim, ka ktah ïa kaei, ïa kato ka jinglong shi kurim. Ïa ki arngut, nangta ki khun ba ki kha, ka ïing ka sem ba ki pynlong ka ktah. Ka ïing kam long shuh kumba ka dei ban long, la sa kma, la sa phret. La sa phret ka jinglong wei. Nangta kane ka jingpait jingpra kam ktah tang ïa ki arngut. Haba ka la ktah ïa ki arngut, ktah ïa ka ïing ka sem, ïa ki longïing longsem. Ïa shibun bah ki longïing longsem kiba pait ba pra. Namar kaba nga ong mynta, na kito sdang lehse na ki arngut. Shi ïing shi sem kim don jingmut, kim don jingïadei shuh. Ngi pule ha Gospel jong u Lukas lynnong 12, 39 haduh 53. Haba u Jisu u la pynkoit ïa u ksuid, da ki ksuid bapher bapher da ka bor jong u, ki briew kynnoh, o, pynkoit da ka bor jong u Beelzebul. Bad na kajuh kane ka Gospel jong u Lukas lynnong ba 3:20, Jisu ong, ki don ka jingpait jingpra. Jingpait jingpra, ka jingpait jingpra. Pyrshah kurim, pyrshah kthaw kurim, ka pyrshah kurim, pyrshah ïa ka kiew kurim, ter ter. Kpa pyrshah ïa u khun, khun pyrshah ïa u kpa. Ki don kine ka jingïapait jingpra, ba kumta kam long shuh ka jingïadei. Peit, na ïing na sem, ktah. Kthaw kurim bad ka kiew, bad ka pyrshah kurim. Kiew kurim pyrshah ka kiew kurim, ki khun pyrshah ïa u kpa, kpa pyrshah ïa ki khun. Kumta te kata ka ïalam sha ka jingpait jingpra, jingpait jingpra. Te Gospel kaba nga ong mynta, Gospel jong u Lukas lynnong ba 3:20 ter ter. U ong Jisu, da phi kynnoh ïa nga ba nga pynkoit ki briew, nga beh ksuid da ka bor Beelzebul, te ka mut ksuid para ksuid ki ïa shun, te kumta kam long. Te ba kumta, kaba ïa pra naduh ka bor ka jingkhlaiñ, kata ka hima ka khyllem noh, namar ka ïa pait ka ïa pra, kam don shuh ka jingkhlaiñ, kam long shuh kaba don bor, te kam long. Te namar kata Jisu u ïathuh ba, phi kynnoh ïa nga ba nga pynkoit da ka bor jong u ksuid, em, da ka bor u ksuid, da para ksuid ki ïa pait ki ïa pra, ki ïa kumne kumtai, shano ka bor ka jingkhlaiñ ka hima jong ki. Te namar kata Jisu u ïathuh shaphang kane ka jingïapait ïapra na ïing na sem, ha ka imlang sahlang. Kaba ngi don, ngim ïoh shuh lehse ki imlang sahlang kiba ïatylli, kaba ïalong kawei, kawei ka kynhun da kawei, kawei ka dong da kawei. Bad ha ki kynhun bapher bapher, lada ngim sumar, wat ha ki kynhun niam jong ngi, ki don kine ki jingïapait jingïapra namar jingsngew briew, namar kine kita. Te ba kumta kam don jing ha ka imlang sahlang, ha ka ri, ha ka state, bad wat ha ka jaitbynriew, ka jaitbynriew, bad ka jaitbynriew ruh ka don kata ka jingïapait jingïapra. Te shaei ka ïalam ïa ki jaitbynriew, shaei ka lawei, shaei kaba mynta, lashai ka jaitbynriew, ka imlang sahlang, ki ïing ki sem, ki arngut shi kurim. Peit, kawei ka jingsngew kaba sniew tam, kaba ktah ïa ngi pylleng pylleng, kaba ngi pylleng pylleng ha kane ka juk kaba mynta, ka dei ka jingphang, ka jingïapait, ka jingïapra. Nga ïohi ka la jong ki khmat ka jingïapait jingïapra. Ngi pyrshang ban pynïasuk ïa ki. Teng teng ngi jop, teng teng ngim jop. Haduh ba ki briew ki la ïapra tad, kim ïa shong shuh, kim ïa sah shuh, kim ïa long shuh, kawei kim ïa kren shuh, bad kumta ter ter. Bad kumta ter ter. Bad kata ka dei ka jingeh kaba khraw ba don ha ka imlang sahlang, ha ki longïing longsem, ha ki arngut, ha ka ri, lehse ha ka jaitbynriew, lada ngim sumar. Ki don ki briew kiba ngeit ha ki thlen. Ki thlen ba bam ïa ka jingim briew, ba dih ka snam ki briew. Ngi lap, ngi sngew ki briew ong kumta, nga pat man, nga pat ïohi. Te ba ngi sngew ba ki don ki thlen ba bam ïa ki jingim briew. Ki jingim briew. Hynrei to kita lehse kin ym bam da ki phew ngut. Kim ïoh kano eh, kin ïoh da ki bam da kumba ngeit kumba ïalap ki briew. Te u thlen ba khraw tam ba ktah ïajan da baroh, dei u thlen ka jingïapait ha ki arngut, jingïapait ha ki longïing longsem. U thlen ba bam ha ka imlang sahlang, ba pynpait ïa ka imlang sahlang. U thlen ba bam ba pynïapait ïa ki kynhun bapher bapher. U thlen ba bam ba pynpait ïa ka ri, ïa ka jaitbynriew. Peit, nga sngew ba uwei u thlen ba khraw tam ba pynjot ïa ki arngut, ba pynjot ïa ki longïing longsem, ïa ka imlang sahlang, ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew, ka dei ka jingïapait, ka jingïapra. Ka jingïapait ïapra phi ïa ka. Ngi la rangbah, ngi kiba la rangbah ngi i ba kine kiba sdang san sdang heh, ki i, kaei ki i, ka jingïapait jingïapra. Ki khynnah i ha ïing i pa ym don shuh, i mei la ka jong, i pa la ka jong, ki la i. Kaei jinghikai ba ki i, jinghikai ka jingïapait ïapra, ba kato kan sa long ka rai beit, kan hiar pateng la pateng, hadien habud, bad kumta shi kumta. Shaei ka ri kan poi, shaei ki arngut kin poi, shaei ki longïing kin poi, shaei ka jaitbynriew kan poi. Te kaba ma ba. Para bangeit hangne, nga mut ban ong ban kdew kti. Hynrei nga buh ki mat ba ngin ïa puson. Ka don kane ka ksuid, kane ka ksuid ne ka thlen ba bam. Ka jingeh ba don ha khmat jong ngi, ïa kaba ngi dei ban ïa pyrshang kumno ban pynduh pyndam ïa ki. Te ka jingkylli ka long, balei mo ki don ki jingïapait jingïapra, ki jingpule mynta. Ngi sngew ki jong la ki jong ki sngew, ngi jong Paulus, ngi jong Apollo, ngi jong Kephas, la ki jong ki jong jingsngew. Haba ki briew ki ïaid la ka jong ka jong jingsngew, kim ïadei shuh bad ka kynhun. Haba nga ïaid la ka jong, ngam ïadei jingmut shuh bad u lok ne ka lok jong nga. Ngi sdang ban ïapait. Lada ngi sdang shu sdang ïapait kam lei lei. Jingpynshoi ka don hi, lei kaba khadduh ngi ïapait shisha. Ngim ïakren shuh, ngi ïaphet la ka jong ka lynti. Shaei ka ïalam kata? Ki khun ba nga ïoh, ki khun ba ngi ïoh, ki khun ba ki ïoh. Shaei? Kim ïoh jingïeit na ki pa, kim ïoh jingïeit na ki mei. Te kam long, bad ki arngut hi ki duh. Peit. Ka jingsngew la jong. Ka jingsngew la jong. Ba ki sngew ki kwah ban leh katkum ka jingsngew. Ngi na kata, nga uta, phi uta. Ba kumta kam poi sha ka thong jingïalong kawei. Kaba ar, ki jingeh hi. Haba ïakynduh jingeh, haba ar lai imlang sahlang khlem pep, ki jingmut bunsien kin ym long kawei. Te ki mih ki jingeh, ïapher jingmut ïa kine kita jingeh. Te ki briew ki ïapait ïapra, ki briew ki phet noh. Nga la ong shisien, don kiba ong lah ba phet ban ba ïashong. Lah ba phet ba ban ïapyntylli. Em, kam long. Dei ban ïashong. Te ka jingeh, ka jingeh ka dei ban don. Te ka jingeh kam dei ban pynlong ngi ban ïaphet, ban ïapra. Na ka kynhun ba nga don, na u na ka ba nga don, na ka longïing longsem kaba nga don, na ka jaitbynriew kaba nga don, na ka ri ba nga don. Ki jingeh ki don. Ngi peit ïa ka jingim Jisu, Jisu sdang ka jingim Jisu da ka jingeh. Kha ïa u ha sem masi. Ba pynim ïa ngi ba shah shita ba long ka dei pynah, um shym la phet. U la ïaleh ïa ka haduh da jop, haduh da mihpat. Ngi ruh, tang shu don jingeh ngin phet noh, ngin ïapra noh, tang ba ïapher jingmut, tang ba nga sngew kumne phi sngew kumto, nga ïaphet ba phi, em, kam long. Ka jingïapait, ka jingïapra, ka long kata ngi dang khynnah ka jingmut jingpyrkhat. Nga sa ong kane kawei ka jingong. Kiba shongkha shongman ki dei kiba la rangbah, mature people. Ktien phareng. Kiba ïa pait ïa pra tang namar ki jingeh, namar ki ban dei jingmut. Ki dei kiba ki dang khynnah ka jingmut jingpyrkhat. Ka jingmut jingpyrkhat ki kam ki jam. Dang khynnah te, dang shah ïalam ha kine kita, ki briew ba la rangbah, ki mad jingeh, ki rai kum ki rangbah, ki im kum ki rangbah. Ka mut ki sa pait jingpra. Haba ngi ïa pait ïa pra bad u ne bad ka ne bad kynhun ba ka long ïing long sem, ba ki mna sla. Kynmaw, lehse ngi lah ban long ki dang lung, dang lung, dang long khynnah ka jingmut jingpyrkhat, ka jingpyrkhat jong nga jingmut jingpyrkhat khynnah, ym kum u rangbah. U rangbah, u la pdeng ka jingim u em. Kine ki dei shi bynta ka jingim, ngan ïaleh, ngan jop. Kaba bud, kaba pynlong ïa ngi ban ïa pait ïa pra. Lehse ngi khlem pynkhreh bha ban long riewdkhot ha kato ka kynhun. Nga tang na ka arngut. Lehse nga khlem pynkhreh bha ban shongkurim. Lada kren haba dei ba ka long ïing long sem. Nga khlem pynkhreh bha. Nga la shongkurim namar la dei ka rta, la heh ka rta, la dei em. Ngam dei ban shongkurim tang namar ba nga la heh ka rta, la dei ka por. Nga dei ban pynkhreh ïa ka. U Sirak u don ka jingthoh ba saw tynnat bha ha ka lynnong kaba 2, iwei ter ter u ong, shuwa ba pynleh ïa kano kano kam shuh phi, da pynkhreh. La kam niam, la kam ba kynja, da pynkhreh. Ki briew ba pynkhreh, lada mad jingeh ne mad jingeh, lada kmen ne kmen, sngewsih ne sngewsih, ki ïai shah, ki ïai neh. Te lehse kawei na ki daw, nga buh tang katto katne ngut ki, katto katne ki daw ba long ka daw ïa ngi ban ïa pait, ban ïa pra na kito ki kynhun bapher bapher ba ong ïa phi. Nga la ong khlem ba la bam, u bam, u bam ïa ngi, ïa ki arngut, u bam ïa ki longïing longsem, u bam ïa ki imlang sahlang, u bam ïa wat ka jaitbynriew. Khlem ba bam shisha, khlem ba khraw tam. Ka bud shuh shuh ka balei ïa pait ïa pra. Namar ngi ïa shim iwei ïa iwei kum ki tiar. I take people as thing, ong phareng. Nga pyndonkam ïa phi kum u tiar, kum ka tiar. Haba nga donkam ïa phi, nga sngew phi dei u paralok, phi dei u riewdkhot jong nga, jong kynhun jong nga. Lada ngam donkam shuh ïa phi, nga ïehnoh ïa phi. Ka tiar, ka tiar ba nga lah ban bret noh. Em, u briew ne ka briew, lah ban bret. Ki don ka jingsngew, ki don ka jingpyrkhat, ki don ka jingsngewsih. Te ngi ïa shim kum ki tiar, nga pyndonkam ïa phi kum ki tiar. Shuh shuh. Kaei ba pynpait pra ha kito ki kynhun bapher bapher? Ka jingbym ïaishah. Ka jingbym lah shuh ban pynhapoh ïa lade markylliang. Te ka shithi u Paulus bakhuid sha ki nong Ephesus, lynnong ba 5, 21 haduh 31. Ong to phi ki arngut shi kurim. Kane balei ka longïing ba dei ka arngut? Lane ha ka kynhun bapher bapher, to pynhapoh markylliang. Phi u rangbah, phin long kum u Khrist. Phi ka longkmie, phin long kum ka balang. Pynhapoh markylliang. Phi u rangbah ïeit ïa la ka jong ka lok. Phi ka longkmie ïeit ïa la jong u lok. La ka na kata ka rukom. Pat ha kynhun ruh ka jong ka rukom. Hap pynhapoh, hap ïaishah, hap ïai map, hap ïa sngewthuh jingmut, hap ïa ai mynsiem. Dang ngi ai shuh ïa kiei kiei baroh. Ka pynlong ïa ngi ban ïa pait, ban ïa pra ha kito ki kynhun bapher bapher. Ka jingbym ïaishah, ka jingbym ïai map, ka jingbym ai mynsiem. Te namar kata, kine ki long ki daw kiba pynlong ïa ngi ban ïa pait ïa pra. Ki ïa pait ïa pra haba nga, tang ka jingsngew jong nga kaba long, tang ka jingpyrkhat jong nga kaba long, ka jong phi kam long. Em, kane, phi dei ban leh ïa kaba nga ong. Kam long kumta. Te ka dang ngi don meeting, ïa long meeting ban rai marwei kam dei. Ngi ïa rai lang, ïa tai nia lang haba khadduh ngin rai da kane. Teng teng ha ki arngut. Lane ha ka ïing ka sem, tang uwei u rai, tang uwei u boss. Katba ym u dei ban leh. Hooid, don ki khep ba hap leh kumta. Don ki khep ba man se hap long uwei ban ong ka dei ban long kumne, ki dei ban leh kumne. Hynrei bun ki mynta hap ïa mir jingmut lang, hap ïa pyrkhat lang, hap ïa rai lang, hap ïa ong lang, hap ïa ai mynsiem lang, hangta kaba. Te shisien phi leh nga leh marwei, ki briew kein noh. Tang ïa suba sniew, tang ba ïa khñium kata, haba khadduh, kaei kaba ïoh. Da kumba ong mynne, ba ong lah ba phet noh, lah ba ïa pait noh, ban ïa sah kumne, shu ïa bun ktien, shu ïa nia man la ka sngi, kam long. Kam long. Te namar kata, ki nuksa basniew jong bun ki briew, kiba pait ïa pra ngi ïoh mynsiem, oh, uta u pait nga ruh, uta um don shuh kato nga ruh leh, nuksa basniew, kam long. Ki bun nuksa na kiwei pat, lehse jyllei kine ki jingïa pait jingïa pra ha ki rukom, ha ki kynhun bapher bapher, ngi ïoh na ki, bad kaba khadduh ki bun nuksa ka la ïalam ïa ngi. Shibun kiwei pat ka por kam shah ïa ngi, ko hynmen ko para ban ong ïa phi, ïa ka jingsniew, ka jingbam duh, ka jingpait jingpra ha la ka ïing khlem nga ong, ha ki ïing ki sem, ha ki arngut, ha ki kynhun bapher bapher, ha ki kynhun bapher bapher. Kiba bun ki daw, Phi peit hi, phi bun ki daw. Phi kylli kito kiba ïa pait ïa pra balei ki daw, ki ïathuh, o namar kumne, o namar kumta. Ngan ai tang kato kane tylli ka por kam shah ïa ngi ban. Te nga la ong mynne, la khot ïa ngi ban long kawei, la mang ïa long kawei, kaba ar nga ong, ngim dei ban kiar rai maw rai dieng na ka jingïapait jingïapra. Te namar kata ban don ha kano ka kynhun, hap don ka mynsiem ïaishah, hap don ka mynsiem ïaimap, hap don ka mynsiem pynhapoh ïa lade, hap don ka mynsiem sngewrit, hap don ka mynsiem kohnguh, hap don ka mynsiem shah ïalam ïa kito, hap don ka mynsiem ïatreilang. Lada ngim don ïatreilang ïa la ka jong ka pyrthei, ngin ym poi haduh por jong ka thong. Te kaei pat haba ngi, kaei kaba mat kaba lai kwah ban ong. Haba la ïapait ïapra kaei kaba ngi dei ban leh mynta. Hato ka kut tang ka dei ban kut ha ka jingïapait jingïapra. Hato ngin kut hangta ka jingpule ba ngi ïohsngew mynta. Ka shithi ba u Paulus u thoh sha ki nong Korinth, shithi ba nyngkong jong u, 10:17, kumno u Paulus u sneng ïa ki, wat ïa ong, o nga dei jong u Kephas, nga dei jong u Apollo, ngi dei jong u Khrist. Dei jong u Khrist. Dei jong u Khrist. Ha ka rukom ba kynja mynsiem. Kawei na ki thong ba pynlong ïa ngi ba ïatylli. Ngi dei, ngi don kajuh ka jingngeit. Ngi don kijuh ki sakramen. Ngi don kijuh ki thong jingim jong ngi. Ngi leh bha ban poi sha bneng kawei ka sngi. Pule ka shithi u Paulus sha ki nong Ephesus, lynnong ba 4, 3, 4, 5. Uwei don tang uwei U Blei, kawei ka jingngeit, kawei baptisma. Kane baroh ngi dei ka thong. To, nga la ngam tang na ka rukom ba long Khristan. Bym long Khristan, kiba ngi don ka thong baroh ban poi sha ka thong jingbha. Ngi don ka thong ban poi sha U Blei kawei ka sngi. Te kato ka thong ka dei ban shai bha. Te haba la pait la pra mynta kaei ngi dei ban leh, nga ong, kaba sneng u Paulus, ngi dei ban ong em, kane ka jingïapait ïapra kam long, ngi dei ban wan phai biang. Paulus u ong, dei ban phai biang. Pynkynmaw biang ïa ka thong kaba ngi don. Ka thong kum ka jaitbynriew, ka thong kum ka imlang sahlang, ka thong kum ka ïing ka sem, ka thong kum ki arngut shikurim. Mynta nga la ong ïa phi, shithi u Paulus sha ki nong Ephesus, lynnong ba 4, 3, 4 haduh 5. Kawei baptisma, kawei ka jingngeit, kawei kijuh ki sakramen, uwei U Blei, uwei U Trai. Ngi dei ki khun jong U Trai, te lama ngi dei ki khun jong U Trai, ngi hap ïa long, te lama la ka la kum shah pynshoi, kum ïapait ïapra, ngi hap ban wan phai biang sha ka jingïalong kawei. Ka jingjop ka jingkhraw jong ngi, haba ngi ïa jop ïa ka jingeh ngi wan phai sha ka jingïatylli. Jingïatylli kane ka dei kawei. Jingeh ki wan. Paulus u sneng mynta. Te kaei ban poi biang sha ka jingïatylli jinglong kawei kaba U Blei u kwah, kumba nga la ong mynnyngkong, ka mat mynnyngkong. Ngi dei ban kam hap sngap ïa ka jingïatiplem, ka jingïathuh, ka jingïatiplem. Kaba ïathuh ïa nga, kam long kumne. Ka jingpait jingpra ka pynduh ïa ka long ka bor ka jingkhlaiñ jong nga, ka pynduh ïa ka jingkhlaiñ ka bor ki um ne ka ba long shikurim, ka ïing ka sem, ka hima ba pait, wan ka nongshun ka jot, ka nongshun kin jop ïa kata kaba suk. Ong Jisu mynta, na Gospel Luk, Markus, lynnong ba 3, 20 ter ter. Ter ter Jisu ïathuh shaphang kato. Te hap sngap ka jingïatiplem. Hap sngap ka jingïathuh kiwei ruh. Te ngi don ki briew kiba ïasyllok bad ngi, kiba la ïasyllok ban ong, kane kam long. Ba ka dei kamram jong ngi ruh, ka dei duty jong iwei pa iwei, haba ïohi ba la ïapra ki briew, ba ngi ïasyllok bad ki, ba ngim dei ban sngap shu sngap. Mat dep shato, ka mo ngi klet ïa ka thong ba dei ban im lang, ngi long kawei. Ngi hap ïa poi lang sha U Blei ha kawei ka sngi. Ngi im ha kane ka pyrthei, ngi leit lang sha U Blei, ngi la ïap na pyrthei. U Jakob u don ka jingsneng ba sngewtynnat bha ha ka shithi jong u, ka lynnong kaba 5, 20 u ong, U Blei u kyrkhu ïa kito kiba ïa wanrah biang, ba pynphai biang ïa kiba la sakma. Ki briew ki sakma ha ka rukom bapher bapher. Kawei jong sakma jong ki, ka jingpait jingpra, ka jingphet noh na la ka jong ka lok, na jong u lok, na la ka ïing ka sem ba nga don, na ka imlang sahlang ba nga don, na ka kynhun ba nga don, na ka jaitbynriew ba nga don, ne na ka ri ba nga don. To ong, leh ïasyllok. Phi jop, phi wanrah biang, phi pynphai biang ïa u ne ka ba la sakma. Kumba nga ong mynta, kawei na ka jingïaleh ba ngi dei ban ïaleh, pynphai biang ïa ki briew ba la ïapait ïapra ban ïalong biang kawei. Te u ong, te nga dei, namar kata ka dei kamram jong iwei pa iwei, haba la ïapait ïapra, ngi dei baroh ngi dei ban ïapeit, ngi dei ban ïohi, ban ïarap ïa ki briew ban ïalong biang kawei. Ngi dei ban sngew, la jot kita, la jot ki imlang sahlang, la jot kata ka ïing ka long nuksa ïa kawei pat ka ïing, la jot kito ki arngut ka long nuksa ïa kiwei pat ki arngut. Ïohi bha pynleng pynleng mynta. La ngi shu sngap jar kam long. Sngap ïa ka jingtiplem, sngap ïa ka jingïathuh lem kiwei, bad ngi dei ban long ba kloi ban ïarap. Te Jisu u hikai kawei ka jinghikai ba sngewtynnat bha, nga la ong mynne ha Gospel jong u Ïoannis lynnong 17:9. Duwai na ka bynta ki synran jong u. Nga duwai na ka bynta kine ki synran kiba nga la jied. Ai kin ïalong kawei. Ha me U Blei U Kpa, ki ïalong kawei, para ma ki ha nga, nga bad ki, kumba nga bad me U Blei U Kpa nga long kawei, ai kin ïalong kawei beit. Ïa duwai. Kawei ka jingduwai, ngi dei pynduwai jur na ka bynta ka jingtylli ka jinglong kawei. Kiba ïa sngewbha. Ki long ïing long sem, ei sangsot, ei ka jingsniew ka wanrah shyrkhei. Te namar kata ngi dei ban ïa duwai ba ki long ïing long sem, kiba ki long btylli, ba ki arngut shi kurim, arngut shi paralok ki long btylli. Ai, ki ïa imlang sahlang, ki balang, ki shnong ki thaw, ba ngi dang ïa hap ïa duwai. Jisu u hikai ngi ban duwai na ka bynta kito. Bad ka, la kine ki jingeh baroh ba ngi ki ïakynduh, ki jingpait jingpra kumba nga la ong mynta. Kine ban hikai ïa ngi. Te ban hikai kumno? Ban ïalong kawei. Te ban long kawei ba kiwei kin ïalong biang kajuh. Ngi ba hap ïalong kawei shuwa bad U Blei. Ka Gospel jong u Ïoannis, lynnong 15, 1 haduh 8. Jisu u khot kawei ka jingkhot, to ïaisah bad nga, ngan ïaisah bad phi. Bapra kiei kiei baroh, bapra kito ki dkhot bapher, ki kynhun bapher bapher, namar kim ïaisah bad U Blei. Ngi shaniah ka bor la jong, shaniah ka buit briew la jong, kam long, hap ïaisah bad U Blei. Te namar kata, haba don ki, kum kito ki jingeh, khnang ban bha ïa kito ki jingpra, ngi dei ban long, ngi kiba kwah ban ïarap ïa ki, kito kiba la sakma, kynmaw ïa kane, ka donkam ïa U Blei, ba ngam don shuh U Blei. Ka jingim mynsiem jong nga kam don, ta ka daw ksuid u pynjoh, u pynshoi ïa nga, ban ïa pait, ban ïa pra, bad u bad ka, ba kynhun ba ngi don. Te namar kata, ïaisah bad U Blei, don bad U Blei. Ha kato ka gospel ba nga la ong ïa phi mynne, ka gospel jong u Lukas, lynnong 12, 39 haduh 53. Jisu u kren kawei ka jingkren kaba khor bha. Ba lada phi sngap kum ki briew shu khongpong. U ong nga long ka daw ka jingïapait. Ngam wan ban wanrah ïa ka jingsuk, nga wanrah ïa ka jingïapait. Phi shu, phi shu sngap kumto, shu shyrkhei kumno Jisu kren kumto. Ka mut Jisu u ong nga wan ban hikai ïa ka hok. Ïa ka lynti jong ka hok. Nga long ka lynti, nga long ka jingim, nga long ka jingshisha. Ngi pule gospel jong u Ïoannis, lynnong 14, 1 haduh 6. Te kiba briew ba pdiang ba ïa ka jinghikai jong u, ki long btylli bad u. Ki briew kiba pdiang ïa ka jinghikai jong u, ki tylli ruh ha bad ki para briew ba don bad ki. Teng teng ngi don ar kynhun ha ki ïing ki sem jong ngi, ha kynhun ba ngi don ar kynhun. Kiba ngeit ïa U Blei, kiba ym ngeit. Ba pdiang ka jinghikai U Blei, ki pdiang, ki bym pdiang. Tangba kiba pdiang bad ki bym pdiang, kim ïa, ki imlang, kim ïa mynjur, kata ka long ka daw ka jingïapait, ka jingïapra jong ki ha ka jingim, jingim la ka sngi. Te Jisu u mut sha ba u long ka daw. Te Jisu u ong ba ki pdiang ka jinghikai jong nga, kiba pdiang hok ïa ka, kiba ïatylli bad nga, ki tylli ruh bad ki para briew. Ki bym pdiang ïa ka jinghikai jong nga, kaba mut kim pdiang ïa ka jinglong kawei bad kiwei, kim pdiang ïa ka jinghikai jong kiwei. Te namar kata, paralok ba ïeit, nga ong ba kawei ka jingsniew ba ktah bha ïa ngi kane, kane ka juk ba mynta jong ngi, lada ngim sumar. Jingeh ba ap ïa ngi, ba la don lypa ka jingïapait, ka jingïapra. Te leh kumno, ym dei ba ngin shu ïapeit, ym dei ba ngin shu ïasngew, ngi hap ïasngap, ngi hap ïarap, hap ïathuh, sngap ïa ka jingtipblem, sngap ïa ka jingthuh sha kiwei, bad ngi phai sha U Blei ban duwai, U Trai jong ka jingïatylli. Mynne nga la ong, U Blei jong ngi, U Blei ka jingïatylli. Trinitarian God. U Blei lai person, lai jinglong, U Blei U Kpa, U Blei U Khun, U Blei U Mynsiem Bakhuid. Ki ïalong kawei, ngi ruh katlah katïai. Ki dei ban ïaleh shitom, ban ïalong nyngkong bad U Blei kumba ong mynta, ïalong kawei bad ki para briew, bad ba kumta, kine ki jingeh ngi lah ban jop ïa ki. Ngi ïaleh ïa ki marwei, ngim lah ïa ki. Ngi long ka hima, ngi long ka kynhun, ngi long ka shimet ba saphret, ba la pait, ba la pra. Ngi ïaleh ïa ki bad U Blei, haba ïaleh ryngkat bad U Blei, ïaleh bad ki para briew ruh, te kine ki jingeh jingma, ki jingpait jingpra, kin jah. Te namar kata, ha kane ka step nga kwah ban ong, nga duwai Blei ba ki kynhun, ki arngut, la ki long, la ki long shi kurim, ki kynhun ba ngi don, ki long ïing long sem ba ngi don, ki imlang sahlang ba ngi don, ngi don kane ka thong, nga la ong mynne ka thong, dei ba don ka thong ban ïalong kawei, ka thong sha ka jingbha, ngi duwai ba ngi mih shibun, ngi duwai ba ki khun samla jong ngi ban shim ïa ka kyrdan long kmie long kpa lashai, kin don kane ka jingmut, ngan ïalong kawei bad phi, bad phi u na ka haduh ba kut ka jingim jong nga. Lymda kumta kine ki jingpait jingpra ki synshar ngi, nga pait. Pait ka arngut, pait sha ki longïing longsem. Pait sha ki longïing longsem, pait sha ka imlang sahlang. Pait sha ka imlang sahlang, sha kaei pat de, ka jaitbynriew. Ngi ka jaitbynriew ba tang khyndiat pait, tang ïa pait kine kiei kiei baroh, ngin poi sha ka thong. Wan kiei kiei jingeh ba lai phuljait, ki jop ïa ngi, bad Kata kam long kaba bha, ngi ïohi ki soh basniew. Ngi duwai Blei ha kane ka step namar kata ngi ïoh kane ka jinghikai kaba khyndiat ba U Blei u khot ïa ngi. Ka jingdonkam, ka jingïalong kawei, ka jingdonkam ban beh ïa ka jingïapait ka jingïapra na ngi ma nga bad U Blei. Ngi arngut, lada long shi kurim ne shi paralok, ha long ha ïing long sem jong ngi, ha ki imlang sahlang bad ha ka jaitbynriew jong ngi. Ai U Blei ba long ka jingtylli, U Blei ba long ba ïa khlem don jingïapait. Ai ngi, ngi rap ïa ngi, to ngin phai sha U Blei ba phi tylli biang ïa kito kiba la ïapait ïapra, ïa long biang kawei, khnang ba ka jingkyrkhu U Blei kan hiar halor jong ki. Nga duwai na ka bynta jong phi, kyrpad phi para bangeit ba ïeit, paralok ba ïeit, duwai lem ïa nga ba ngin don kane ka mynsiem ïatylli barabor bad ngin ïarap barabor kiwei ruh ban ïatylli ha ki rukom bapher bapher. To U Blei jong ka jingtylli un kyrkhu kyrdoh ïa phi. Te ngin pynkut da kaba duwai. Khublei shibun Blei Trai Kynrad. Me U Blei, U Blei jong ka jingtylli. Me la sneng, me la kraw ïa ngi shaphang ka jinglong kawei naduh ba sdang. Me la thaw ïa ngi ban im bad kiwei da ka jingtylli, jinglong kawei ha ki kam ki jam, ka jingmut jingpyrkhat. La ïathuh ïa ngi mynta ba kine kiei kiei baroh namar ka jingpynshong ksuid u khrei, sdang ban ïapait, sdang ban ïapra, namar ka jingeh ka nongtai, namar ngi bud nuksa na kine kitai, namar ka jingsngew im da ka jingsngew lajong. Te ka kumta ka mih kine ki jingpait jingpra. Blei Trai Kynrad, kyrpad ïa me, kyrkhu ïa ngi, ai ïa ngi ka jingaiei ba ngin long barabor kawei bad ki para briew, kawei bad me U Blei, bad kawei na dong sha dong. To Blei Trai Kynrad, kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Ngi pan ïa kine da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. U Trai u don ryngkat bad phi. Bad ka jingkyrkhu jong U Blei ba don bor baroh, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kan hiar halor jong phi. Khublei shibun, U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa phi.